Nyanyo pat yau blay hagan niga por ke bagi don sa sisin pat man yo man ngap mi ban sa skor ya jingnya puson lang lembaga ni ktin ke bakut ke jong blay ayo blay pilang baro kiba ngap kiba pet ya niga program lembaga niga channel jonga Good News TV u blay gut kui pilang baro lembaga jingnya sa skor lang lembaga ni ktin ke bakut ke jong blay hagan niga por pat kajingnya slok kajingnya puson lang kalong halor ka wei ka phang pai kata kalong tolong kibala dap dau mensim tolong kibala dap dau mensim jangan ni ka benta da pensiong nong rim naga city ajong Paul syaki nong Ephesus kala nong ka basan kad khot ka ba khat pra ka city Paul syaki nong Ephesus kalau nong kebasan, kad khot keba khat pra. Kenya puli, ya kan dikatin ngejong belai keba ong kumni. Bat tuat long pi keba buai, da kawan. Ha keba don kejing Kenwin, Henry, tolong keba ladap da mensim. Siapa yang saya pai mengenyayat, ya kan dikejingnya puson lang, halau kan dikapang, tolong keba ladap da mensim. Kendat ngenya pet tam ngin skutu siapang kani ka snong Ephesus ka bau Paul utho mia kani ka city hoi walang latip ngala ju asngau pe tang ban chupen kan ma bangin skutu sia bangin sayo ban perkhat ya kani ka jingkran ka bla tho ha ka katkum kani ka khot ka bangin la puli ya kan ma bagan ni ka snong ba Ephesus kadai ka wei ni kinong ba ki ba paunam haga por ka jong Paul usyakri jong utra jongi uji sukres aju tip ya ka kum ka kat ling ka ba reuspa maka dairu ka jaka khai pateng haga ba na keleng ki jaka ki ba na ka ri Asia Minor ki bang tip ya ka kum gari Turkey menta ba ki ni ki shnong giri ki ba marjan Kijuan banyak kai pateng hagani kakat ling jong ka Ephesus laju tepru ikan ni ka shnong ba Ephesus kum ka jaka pedeng jong ajim mani belai tau nama belai kadon kani ka wei ka temple ka paunam jong ka belai Artemis ka bagi Greek ki khot ya ka lani ka temple jong kani ka belai Diana ka bagi ni ka Roman ki khot kerteng ya ka bat haki jing puli jing tip ki bam latip haki por ki bam mensua bat hadu mentaru laju tip ya kan ni ka temple jong kan ni ka belai Artemis ne Diana kum ka wei na ki henyo tli ki jing pla haka perthai ila masku thu na magata habaka don ka bakum kan ni ka jaka ka bapaunam kadai ka jaka ka baki brio kin wan ban khmi na kaleng kapertai bala langi puliru akan diga shooting la bas ngotho lapen I ya kar kom im jong ibriu kumno ki im kumno ki long bakal bangela bas ngotho ngela ban yu I baki briu akan diga snong Ephesus ki im ke jing im ka ba light lan ka jing im ka ba sahu ka jing im ka ba shu im snow ba hakipor baro jong ka jing im ba jong ki Ilaban syamu Paul Quran hagan ni city baki beriu ki im haga jingkwa jong kado ki le ika mon jong kado Ephesus ar nong kat khot ka balai baki beriu ki long ki ba khlam mu blai ar nong kat khot ka ba khat ar long shushu baki long kita gentle ki ba yak haga jing thala ka jing mut ki ba khlam ran ki bal aitino yaladi haga jing le nuti banle ika ba jeklia baro daga jing kangar saw lanong khat nyu hadu khat khandai ka khot yipuliru khamtam ka lanong ka basan ka khot ka balai ter la ka do shai ya ka jing long gm ka ba bomman jong ki be brio ki ba im ha ni ka nong ba ha Ephesus kumta ha ni ka khot ka ba khat pra ki mengela puli ka nong rim jong ka ni ka phang bangin puson lang ha ni ka por ka long lapan I hang ni
ya ka jing im ka bathala jong ki beriu ha Efesos ka ni ka tu khot ka keren sepang ki kam thala jong ka do ka jing im ka ba im ha ka jing di bu ai bale thu la batai baki beriu ha Efesos ki julek ngau bha tai ka jing di ka ba pen bu ai ha ka ta jing khawai niam yo tau bachos utau blay balatip udu blay kiat nu blay wan jong gini ginong Efesos le thu baki beriu ki ba ya le ngau bha ya jing le niam yo nu blay jong ki kiadi wan kiadi kiat hadu banda long om tip beriu shu om la shu banya ti bhor kemang yong om la shu wat ban yeng ru bala ong ru bo om itu shu ka akor ka burom ken thai shen rang kia mi sha surok kia perta kia hala kum ki bala sho khau yang kani ka de jing im jong ki beriu ki ba im ki ba le ki ka mon jong ka do kinong but jong ba chos nu blai kiat jong ki kila pendap ila di de jing slay jong ka kiat badai hakabakum kata ngajing karukomim upol ukran ukhot yikinong ki yaki kristan he pesos hang ni kalong kabasan gat khot kabakhat pra ko ong bat tuat long pi ki babu aj da kawan hakabakadon ngajing kenwin henry tolong ki bala dab da mensim upol ukhot yaki kristan he pesos bakin penya per ladi Henry, kakentian Henry, kita kakentian ke papanya klat, arliang yaki AKA, ke papanya per, yaki arteli ki AKA. Kinong bot jong bachos new blaywan ki pendap yaladi de kakiat, adu banda buat, bom tip brio shu. Upol on Henry P ki Kristan. Henry P ki balangai hau Yesus Kristus. Tolong ki baladap dau mensim kani kada jeng khot jong upol baki Kristan ha Efesos kin pen ya per yaladi nakini ki waipat ki jong ubachos unong bu ublai wan baki ki mani ki im jing im ka balengkar hari kum ki Kristan ki banget hau Kris pen ya per yaladi ka jing im jong pi kan long mar persya ya kan jing im jong ni bom tip ya ublai ka jing im jong ka do ka jing im ka badau mensim kata kalau ka jing khot ka jong upol ko ki Kristan ha Efesos tolong ki baladap do mensim ka bangi perkhat ning kong ka ni ka klemat kalong kumnu ngin long ki baladap dau mensim kumnu ngin long ki baladap dau mensim habakran Jepang ke kentien dap ngisko thu ika jimut jongka kamut pendap pura klam laj jakashu lawan ong ke kentien full pura kawadap janai hadu bom don jakashu bantap yaki weipat kata kadang jingmut jung ka kentien dap habang yong dap dau musim bakut kamut dap dau musim baro sern yang jung ka jing im jungi kam la jaka shu tang kendat ru adu ka kli adu kejat baro sern yang buka jing perkhat ki kemat ki bangi pat ke ketien ke bangi keran ke donut ke bangi temu ki jingle jungi baro par kata kadang jing im ke bala dap pura dau musim bakut Kajing im keba ki weipat kinem yudon jakashu ha kajing im jongi haba ong kajing im kebala dap dau mesim bakut pura klam dalat jakashu tang kendet ru kata kalau ngajing im keba dap janai dau mesim kani ka kentin haba ong dap dau mesim kibala dap dau mesim hai ka parang yang be filled kapan dia kata ka kentin haka jingpatai ka kum grammar kemut ka pa kawan haka pasif
Kapamut bangi day kidong syale. Kibaladap membangi idai kidong syale. Bat sim udai undong le. Umau kan pendap hakaji im jungi. Long kibaladap. Ngidai mangi kiban up. Kiban syale. Kiban syak pendap. Dau sim jong ublay. Ban long kibaladap dau sim. Kadon kam ban syak hakaji ngalam. Bagajing penyat jong sim. Ban long kibaladap dau sim. Kadon kam ban syak hakaji ngalam. Bagajing penyat jong sim. Kabaning kong ngen ai jaka bon syong hapok jongi. Ngen ai jaka bon syong hapok jongi. Gilawan puli ka siti syakini ginong Ephesus si kalonong ka baar. Kadekot ka bakat kandai ru ka baar puar. Le tu syai hang tu baga donut ka bakhuj kalong ka jaka syong sim bakhuj. Ka donut ka bakhuj kalong ka jaka syong sim bakhuj. Pat habau sim uyo jaka hapo ka donut. Uyo ban kam kenti. Uyo ban long ken rat. Ya ka GM jongi. Katakan kadai kabangi don kam ban ai jaka. Bo sim jong blay. Uyo ban syong hapo jongi. Un kontrol. Un sensar. Un long ken rat. Un kam kenti. Ya ka GM jungi baru kawai. Habangila syak. Buon syong. Hapo jong ka GM jungi. Ilaban berkat. Akan dikopor. Hatu kotok nut jungi kalong ke bakum tu. Kalaban long mu kata ka tempel ke boong upol. Ka tempel ka ying syong sim bokhuj. Ilaban berkat. Akan dikopor. Kum nu kalong ke dok nut junga. Kabit de ba sim bokhuj yo ban syong pura. Ban un kontrol. Un sensar. Jika GM junga. Ni katonut junga kam don jagak. Ni katonut junga kalong katonut ka bombit ya musim jong belai. Nyes ko tu ya la jong ka GM jungi. Nyetip ya la jong ka katonut jungi. Kalong ni em ka babit bom musim jong belai un syong. Ilaru bam perkat. Katonut junga katonut jungi kalong ka bakelut ni ka bakapnya. Kakeluit ni em bo sim jong belai un wan apo jongi. Bon syong kat apo jongi. Kabas ngudiau yo katonut jongi yo kala kapnya dah ki pangila pendap. Ki pakenja do, ki pakenja pertai. Anda wan ban ya sim jong belai. Un pej ba om don jaga syu apo jongi. Kala kapnya. Nama la pendap dah ki wei pat. Haka jaga jong sim bakhuj. Nama kata bangin long ki baladap da sim bakhuj ngidon kam ban ai ka jaga. Bo sim un yo ban syong hapo jongi. Kabar ban long ki baladap da sim ngidon kam ban sya bo sim un penyat ya ka GM jongi. Sim un penyat ya ka GM jongi. Gipuli Ephesus salonong kedekot kabar pulai. Haba kajing im jong ngila penyat dau sim bakhuj. Kemut kajing perkat jong ngiru barok kajing mut jing perkat. Kana perkat syuk iki ki babrai thala jong kajing im. Kajing kuah jong kadok ko balong ki gentle. Haba sim jong belai uladap apo jongi. Upenyat kajing mut jing perkat jong ngi nekong. Kontrol uyalam syak bangin perkat yang weipat jing perkat ki bathala. Nama dai ma ubala sensar ubala long ken rat. Jing but jing perkat jongi. Nataru sim habola dap apo jongi upenya yang jing le jongi. Menshua ilale ikimon jong jing im gabakin jodo.
Menta om syu ika mon junga bangan le Henry ki ya ka mon ka jong belai. Kata kadai ka jing im ka bala penyat dau mun sim bakut. Om dai syu banga hi nga le ka ya ka ai ka banga kwa ka tonut jonga. Ngan pen sku bhai la ka jong ka jing im jonga. Ngan le ya ka ai ka baga mun sim ka kwa ban le. Kam tang ka ba pen sku si ya belai. Saya ladang ilong ki priu ka bala dap da mun sim jong belai. Ku mun sim u penyat ya jing le jongi. Ngiat ngi im ngi le ki ai ki ba pen sku bhai u belai. Ki kam ki ti jongi. Ki jing le jongi. Ngile kum ki kristan ki basisha ka perthai kan sakhi ba ka jing im jongi ba ka jing im jongi ka long ka bala yalam dau men sim ublai nama kata ban long ki bala dap dau men sim jong ublai ngin hap ban ailat ban sha ba men sim jong ublai kum bala ong un control un penya ka jing im jongi ka jing perkhat jongi ka jing le jongi baro katakan kan penpau sena bagi long kibriu beladap dau mensim. Ila perkat akan nikpor kumdu syapang gajing buat jeng perkat jonga ukristan ga kristan. Hatu yalam dau mensim ubelai ni ngayalam daladi pan perkat ki ai ki bom sngot tenat ban ki ai ki batala jonga jingim. Latang idang le kum ta kamut mensim jong ubelai umpat penyai ya jing buat jing perkat jongi bakum nu chapang jing le jonga bat jong pi jabangi le ngi em man lagas ngi penyai dau mun sim jong blai ni penyai ta jing kwa ka bakin je prio jongi ban le ya ai ka banga kwa ban le ban pen hun ya jing im ka jing kwa ka bakin je to ladang layat da jing lam mun sim jong blai ada musim jong belai lu adap apa jongi. Mau kan yu la penyat. Kajing buat jing berkat kajing im jonga baru par. Kajing im ka basya pakai kejelam ka jongu. Katakan kan pelak yangi. Bangin long ki priu kepala dap da musim jong belai. En aja ka tonut kajing ka musim jongi baru par. Bangin syak ru ba musim jong belai. Un penyat, un kontrol. Un long kun rat jong jing im jongi kawai pat ka benta ka balai ka bang ni perkat akan ka por ka long kum no long ka jing im ka bala dap dau mun sim kum no ka long ka jing im ka bala dap dau mun sim kini ka kentin ka bau pol ong tolong ka long kum ka hukum kabala ai na kabantaki kristan hai pesos kajing gentu kabagi di ban le kabaton kam ban na pendap ban le ban long kibala dap dau mensim kumbalong kumno kalong kajing im kabala dap dau mensim kabaning kong kalong kajing im kabala dap dau mensim kam ai jaka syu ye kajing perkat bagi jing le jong kado kajing im kepala dap dau mensim jong belai kam ai jaka syu ke jing perkat bagi jing le jong kado habala dap ni habala full kajing im jongi habangi pai ban perkat na kajing im ka ban la ka sngi jongi ukiwei kem don jaka syu habangi tap yaki no kitiar ka jaka ka bang ibu habala dapura fun om don jaka syu ki wepap kalong kum taru kan gajing im ka bala dap dau musim kajing mut ka bathala kini baru kimyo jaka syu kajing im jongi habang ilong ki priu ki bala dap dau musim hari haba kajing perkat jongi kalong ka bathli kajing im kalong ka bathli Ketonut kalau enggak batli ke bom don musim. Kajing perkat kasakama. Seki ki bom dai ban perkat ki bathala. Kau kajing ruai juga balang Presbyterian. Da kajing ruai kasih hembuk ke nambar ke balai lai spa arhopra ko. Ka mensim ke bajulong sudah.
kasakama klam dawai. Kemensim baju long sudah kasakama klam dawai. Hisin batli kajing im teli katonut kasakama kajing im kajing perkat. Rehapala dap dau mensim jong belai kajing perkat. Gi perkat. Kajing lam jong mensim jong belai. Pan perkat yaki ki ba bha. Yaki ki ba hok ki ba khut. Ki ba pen sngo bha. Ka mon ka jong belai. Bagi jing le kum ju. Kajing ko abrai, kajing le ka lam ler, kajing klim, kajing ko lalot, kajing yasun, kajing kau. Kumbala keren akan ka city sidong Ephesus ni pulil kalau nong ka basau ar persan ter. Kimyo aja ka syu akajing im majongi. Ephesus sau ar penyo, usaitan ro umyo aja ka syu akajing im majongi. Habang ilong kibala dap. Dau musim jong blai. Ngim aja ka yo saitan ko buong kenika khot ka ar penyo kalau nong ka basau. Ephesus. Hisin bau musim jong blai ula dap pura kajing im jongi usaitan ro umyo aja ka syu. Ban penshoy, ban penyat sakamai kajing im jongi. Habang ilong kibala dap pura dau musim jong blai. Usaitan udu kajaka kajing im jongi. Kata ken ketika jing im kebala dap dan musim jong belai kam aja ka syu ke jing berkat bagi kam jong ka jim ke bathala jong ado bagin syong kenya ka jim jong ni ka baar ka jing im kebala dap dan musim ka penrham ka jing long ka bagan jam musim ka jim kebala dap dan musim ka penrham ya ka jing long ka bagan jam musim. Ka bang ikran ki bayatay ika mentoy kalong persyak no bagajing im ke bala buat da kawan ngobala ong mena sekamat ajim ka bam don nu musim jong belai ka bakran ki bathala ka bale ki bathala Henry ka jim ka bala dap du musim belong gile ngikran gi perkat ki babah ki balong ka jing pen sngo ba ya ka mon ka jong blai yi puliru Ephesus san lenong ka khot ka bakat khandai ka jim ka baladap do musim ka long ka jing im ka ba yai bang ban ruai jing im ka ba shakri yo blai ka bamut ka ba pen lai kambon ka por ban yaro yo blai klam man thai kitu ki khot ngila ban yu i hang tu ka jing im ka bala dap do musim ka jing im ka ba skopang ka bang ban chakri yo blai ka jing ruai ka jing ro yo blai kata ka jing im ka ba im kom gi briu ki bala dap do musim ngin im ban ai ngo yo blai la sngo si la sngo ba la pang la koi ki jing im ka bang yai lenti kom no ru bang long ki briu ka bala dap do musim in long gi briu kiba im ban ya yaro yo blai klam jing khnyum ha ka jing im ga jongi kata kan galong ka dor jong ga jing im ka bladap do musim nama kata ai ba kan ni ka jing slok ha ni ka por lamba kan ni ka tin ga jong blai tolong ki bladap do musim kan khot yang i kum ki khun kristan ha bang i im ha ni ka perthai bagin mat ya kata jing im ka bala pendap do musim jong blai Gen aja ka ka donun chongi gen sya bo musim jong blai penyat ya ji im chongi habang ila pendap pura ka ji im chongi barok sirnyeng musim jong blai penyat ka jing perkat ka jing mut chongi ki kam ki bangile man la gasgi ki long ki kam ka jing im pura ka pen sko ba yo blai agi por paro to long ki bala dap da musim ublain kurku ka jing slok baga di kapor ka ka burom ka jong amen yen ya duai ngai ngopat ya me blai ne ka bentakan ni kapor kan rat ka bangila yo menet slok lambaga ni tin ka bakhut ka jame au blai trai tu kran hangi kum ki khun ki jong me bangila ban long kita ki briu ki la pendap ila di dau musim u jong me trangi iem kum ki briu ki patlon ki ba pop
kiba haban nyai lema jing tenju jing ban syo kiba harukom habang im apa yang jing le jong poman baka pop try yarap yang ikan ran baka kan ketin ga malakran kan pen kan mau yang ya blai la ban long ban yai im ko tagi kun ngi jong me kiba la pendap ile da musim ba khu jong me try yarap yang bangin ai ka jaka ka to nu jongi ban syong khat kan ran bangin sya ban ban nyai ka jing im jongi di tanga ta ko try ga ba penla yang i la ban im ko tagi kun ngi jong me kiba long kisaki kum tagi kristan kiba shisha hakmat jong kan ka perthai ku try kan ka jing ya slok ka bangila yo ka khula ma khatin ga ba im jong me yang ilang baro kiba le ban sha skor kan ka por sko oblay ka jing duai ka jongi manamam lagi babun ki pok jipan skosi ka mon ga jong me gidami pan ki ni baro haka ka kerteng ga ba im try jong yu Jesus Christ amen.